jong kane ka seng. Khlem don da kano kano pat ka rukom pyrkhat ban leh pyrshah, ban burom ïa ka jingpynïaid ka jong ka seng, ban burom ïa ki kyndon jong ka seng, bad ban burom ïa ngi kum ki nongïalam, ba ngin pyni sha ka pyrthei ba em, wat ong shuh ba ngi ki Khasi ngim ïa ryntih, ngim ïa tylli, lane wat ong shuh ba ngi ki Khasi kiba khawpud, em, mynta ngi la ïoh ïa ki nongïalam kiba shlur, bad da ka jingkyrshan jong ngi paidbah ngin poi sha ka thong jong ka jingïap. Khublei shibun na ka bynta jong phi kiba la ïa rah kti. Te nga ngeit ba ngin ïaleit phai sha la ki ïing ki sem ha kane ka sngi. Ngi kumba ngi long, ngim shaniah ha la ka jong ka jinglah ka jong ngi, ka jingstad, ngi duwai man la ka sngi ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. U Blei un ai ïa ngi ka jingshlur, un ai ïa ngi ka jingstad jingshemphang, un plie lynti ma u. Lada ngi la shaniah ha U Blei ba ngi shakri, ngan ong ïa phi, kam don kiei kiei kiba lah ban ïeng ha khmat jong u. U Blei u la tynjuh shuwa ïa ngi tang saw ngut ki MLA. La ngi hun ne em, ngi burom ne em ïa kata ka mon ka jong U Blei, ngi pdiang burom, hynrei ngin ïaid, ngin jop ïa ka MDC, ngin jop ïa ka MP, ngin jop ïa ki mat kiba bun, bad ngin synshar ha u snem 2028. Kata te ka dei ka thong jong nga jong phi iwei pa iwei ki dkhot jong ka Voice of the People Party. Te mynta ngan aiti ïa kane ka kam ha kine ki rangbah bad ryngkat ki samla na kane, na pdeng jong phi kiban ïarap lem kumno ban shim kyrteng, ban pyndap ïa kine kiba kwah ban long kita ki active member bad kita ki primary member. Active member mut kito kiba don ka jingthrang ban ïa kit kam ruh mo. Te ki active member, kito kiba kwah ban long tang ki primary member, kin pyndap tang kum ki primary member kiban ïa don bynta ha ki jingïalang kiba kum kine. Te kiba long tang kum ki nongkyrshan ruh, kiba don por tang shisien lano ruh, ïa kiba kum kita ruh ngin da buh da ka register kaba kyrpang, khnang ba ngin ym ïaid lait na kiba kum kita ruh ki nongkyrshan kiba ïeit ïa jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai. Wat ju klet ban duwai ïa ngi. O, nga sngewtynnat haba nga leit sha rung shaneng nga ïakynduh ki longkmie ki ong, Bah Ardent, ngi shait duwai namar ka jing. Teng teng haba ki lap ïa nga ba nga ïaid marwei sha rung shaneng, ki ong wat ju ïaid seh marwei, ka pyrthei sniew kan ym long. O, em lei lei. Em, ngi shait ïohi phi, phi marwei marwei phi ïaid. Ngim ju ïohi kum kiwei ki MLA ban don kita ki nongpahara, nga ong ngam donkam nongpahara. Te u dei nongpahara jong nga. Ngan shu ïaid tip briew tip Blei. Ka la biang. Ngim pat lah ban pyndep ïa kata ka reservation policy. Ïa kata ruh ngi donkam ïa ka kti kamon, ka kti kadiang jong ki paidbah. Ap kin da hiar, hiar lut kitei kitei ba shatei ki, kiba don jingmut ban ai, ban pynïasoh bad ngi, kin hiar lang shane. Kin ym ïashong. Hangtei. Tang ban hiar kein da kaba shu pynbor, ngim kwah. Hiar beit da kaba mynsiem kaba laitluid na lade, ka mynsiem kaba thrang na lade. To ngin ap katba ki dang wan kita ki longkmie. Nai pynheh than. Tang ba pyngngad lei lei. To. Te lada kane ka jingwan ka jong phi, kane hi ka pyni shai ba phi thrang ban pynïasoh ïa lade bad ka party. Phin pynïasoh naduh mynta ka sngi bad ïa ka jingpynïasoh namar ba na ban pyndap ïa kine ki por. U nongïalam ba shlur ka jingsarong ïa i. I Bah Ardent khlem tieng un tur, dei u khlaw.